step ka bakaman bat ka bala kurku ya pi we baro ngasngo kaman basa hisin pat lala ban wan lam shapi ka tin ka jong ublay ban nga ay ku blay it ya baro ki basa skore ka tin ka jong blay ha ka ka step ha ka kerteng bat yang tam utra Jesu Kristus unang panim jongi kabenta na ka tin ka jong ublay ka banga kwa ban kran ha ka step ka day ka kamram ubriu ka day ban shapting ya ublay bat ban sumar ya ki hukum jongu ya kani ka benta ngala shim na ka kitab jongu Ecclesiastes kalanong ka bakal ar bat ka dukhat ka bakal khalai ngan puli ka tin ka jong ublay ka ongkum ni kani ka long ka jingkulum ya baro la yo sngo shapting ya ublay bat sumar ya ki hukum jong namar kani ka long ka kamram ubriu ikini ki kentin lakran da Solomon hakane ka kitab la penlong ya Solomon ba kran ikini ki kentin namar ba sngotu aba perkhat chepang kata ka jingdon jong briu hakane ka perthai bat ka ba kumno kata ka jingmut jongka Solomon yala dehi ngin kan mau ba udei usim hakarta ka bamparang ba ulalong usim bastat onggak tin ka jong blay da ka ba ulapan na ublay ka jing stat panyalami ki briu jong ki Israel but unihi usim ulatay ya ka temple Jerusalem ulalong uba pau ba ka jing stat bat ha ka jing dan jing em jong lende ka takaspa ka pau jong Bible ke tho udan shibun ki tengah clear bat day hang ne ba la penlong ya Solomon ba klat no ay ublay lani ba jingay pai din na ublay day na kani ka daw la penlong ya ba keren kini kintin banong ha kani ka kitab ka ba kani ka tukhat ka ba nga puli mane ba ong ban shapting ya ublay ban sumari ki hukum jong namar kani baro ka long ka kamram ubriyo kini ki kintin kiba Solomon ukran day namar ba usnguthu ba kita baro kiba udan mensyua kita ki jingdan jong ka hakamat jong ka takaspa ka pho kita ki jingkwa jong kiba uyo baro kita ki jingdan kiba udan mensyua ki long shipor but kilong kibom dan jingmut uong hakane ka kitab ukran shikran ye kane ka kentin ka ba uong baro kalong ka bathala bat ba usnguthu ba kata ka jingdan jing em ba kita ki eke baro ki ba udan mensyua ki dei ki bom dan jingmut tingini i ka we na ka dokhat ka Bible ru ba Jesu uong ha ka kenthe nong Samaria kadai ka kenthe ka baklim ngini i na ka gospel u Yohanes kala nong ka basaw ka dokhat ka bakhat lai Jesu krani kini ki kentien ong kumni Jesu le yathu ba ula ong haka ubriu baro ubadi na kane ka unsliang pat Jesu upen i ba kata ka jing terwa ka perthai lani kata ka badan na kani ka perthai ki badan ha kani ka perthai kamne junam ka bamut Jesu ru ai kani ka nuksai kani ka briu ba kani ka ka ba ka wantong lada kandi kan shuja asliang tang shipor ndai kan sa thanrang biang ti hang ni Jesu ukwa ban penpau lani ban penshai ban ong ba ndai lada unu ru bandi na kataka ya ka bangangan ai hau sliang lanu ru Jesu upen shai na ne penpa ba ki jong ka perthai ki long shipor handai ki jong ki long bam jukut ki ki jong ki ne junam hangne mi hab ban smuthu ban shapting ya blay kumba Solomon ong hakan ka dukhat ban shapting ya blay tau unong thau jungi bat ban sumare ki hukum jong kan penlong bangi nginom jingai na ublay kan penlong bangi nginjan syau ba pengin nom babe ke David uong ngalari khop
ya ka ketien jong me la ka donut kenang bangan om lepop ya me ka mut ban sumari ki hukum jong u kalong ka ba kordor hadu kata-kata ka hukum utrai ka pan bet ya ka lenti ka jingim jongi kan longru kumbangi kan show ka spa ya la di habneng la dangi sumari ka hukum ka jong u kan pen long yangi bangin yat bet ka lenti kan pen long yangi bangin kan mau kumno bangin im bat pan shap ding yo play bat pan bu yo play ya kaman kan ye galong kaktin ka jong play ba ka jingkun tu yangi baru ki pa shash kore kaktin ka jong play baka kamram jongi kadai bangin shapting yo blai bat ban sumare ki hukum jongu ang Solomon ukrani kini kentin namal bo ulas ngothu ka e ka bangar dan mencha kamlong e blank ka ba kordan menta kadai ban shapting yo blai ban sumare ka hukum jongu kataru kalong kaju yang apa dia pi ka bo kordar ka jing im jongi kalong bangin shapting yo blai ban sumare ka hukum jongu ka ketin ka jongu blai nganduai atra jisu ba ye chonga nga aingu yeme king ko pan pentaga ne gaktin ka chome ka palapan kan mau ingi patra jisu melong uba kham ko dor able bingin bu yeme khamat bingin shapting yame ko trai pan sumare ki hukum ki chome ka ta ka de ka e ka ba pin smo bhai me ka ta ka long ka ba mentoi ko trai ka longkum kata ka spa ka bangi kan show yala de happening ko trai ani snothu ba kan ka perthai ka laban terwai ki ki ba kodor ki jong kan re kimlong bom ju kut ki ne tang shipor ko trai re me long ublei bom ju kut me long ublei ai ta ka jing im ka pa bom ju kut trai ai bingin shanya ame ai bingin nang ban bu me kamat ko trai ko kuy baro ki ba shash kor ga tin ka jong me ka stam aka keteng ji sui dwai Lun kur kui pi baro ko blesibun